Kublai Shibun sa isin pat ya pigi paralog ki paradok ki parasnam hakan ka por ka manta nawan sa isin pat lengbakan ni ka video bagngan sedang ya ka jingkren bat ka jing pensyai chunga da ka bangan bu ya kan di jinggeli akba pihi pin saya perkat pin saya pekto pin saya pensyong nong rim daladi jinggeli ke bang kawan bu long hatu ka VPP kadai ka pressure group lani kata ka seng balang ne kadai ka political party lada ka VPP kadai ka political party kadai ban yang scam ala ka jong kan nongrim kadai ban don yang katakan nongrim ka scam lani kata ka political will ka scam ban ai ka jing syakri yu pajba ban dei halor kata ka nongrim kan lecho pajba ban pan ka jing kersian halor kita kinongrim kiba maka kadon hari kumbang ioi abangi peto ya kijing le bar kijing long kijing man jong ani ke parti menta ka lecho pajba om ban pan jing kersian om ban pensngoi kita kinongrim la jong mereka lech ban kedokti ban wanra ya kata ka bi jong ka politics impat ju iko ya ka history politics ka mekalea baki breu baki pajba para pajba hi kin ya syurut kin ya bisni ka imlang ka salang ru nioi kaladon ka jinga pat ka jinga pra mono bahi kai gini gigi baro ka PPP kan haban sim ya ka jinga kle te lada kadai ka pressure group kadai ban senge no ban yele election mereka kadai ban penbor ka sorkar lembah kini kikam gikti kumba nioi mentah kajing ki jongka parti BPP kajing le jongka saman lagi jaka haki yo ki hat kene ka penisai kedar bakalong kum ka pressure group telada kalong kum ni kan bahasibun yang ni ka parti bakan sange no ban yele election lada ka i shisha ya ka ri berkasai menreu gumba presiden jongkahi mula juai penpau ya kan ka kintin ri bacak menreu nakapor sakapor namar ban i ya ka ri berkasai menreu ban penkelador ya ka ri berkasai menreu pinum don jaka haka politics kabalahi ban penkelai ya ka ri berkasai menreu kadai tang kayo kakot lani ka economics dapat katama te bangin supen songsit bangin supen bit bangin supen tame yo pajba haka kerteng jong kari berkisah menreu kalong kababakala sibun tekum ki pajba saya bisari saya prakadi mapi ya ke jinglong juman kani ka parti sakawai ru ngaku aban pensayang ne alor ke jing ketok bat ke jing kenok jong ki kato kat ne abang apa ki komen bat ngatip syai baya kan ni lale hi lagi dikot jong ka VPP ki beli ki dikot jong ka media cell ki bak kentok bat ki bak kenok banga ngati ubriu bala syathi ka NPP dalele ru ngani thu yo pi hadu menta ngam don jing dei bat ngam don jing dei bat keno gonuru ka political party bat ngam kwa hiru ban yasno bat keno gono ka political party dengan ap ya ka pohor ka papiang ngan pek keno ka party ka bala sisa ban ai ka jing sekri na ka benta ka jing bit jing biang pai ba kham tam ha ka bedai bat ka kamai ka keji ka yo ka kot ka mengiong bat kum juru ha ka bedai bat ka jing singan ka jing bit jing biang ka imlang salam kublai shibun ublai un kur kuipi imslam ka beri mitra